Ka step kaba suk bad kaba kmen ïa phi iwei pa iwei. Nga shim ruh ïa ka kabu hangne mynta ban ai khublei Christmas ba suk ïa phi iwei pa iwei. Bad kumjuh ruh advance New Year lane u snem thymmai ba suk ïa phi iwei pa iwei. Don bok ba phin nang shait nang khlaiñ ma, nang biang ki kamai ki kajih ki jong phi. Nga ïeng hangne mynta ha khmat jong phi, nga kwah ban pyntip ba i Doctor S A Lyngdoh i wanrah ïa phi ïa kawei ka khubor. Bad kata ka long ba in pynbna ba naduh mynta ka sngi ka 31 tarik u December 2024, in hap ban khang ïa ka dukan hapoh Shillong kaba don hapoh Sadew. Bad ka jingsdang biang ban plie kan long ha ka 8 tarik u January 2025. Te kumta paralok, nga kyrpad ïa phi iwei pa iwei ba hadien ka 8 tarik phi la lah biang ban leit shim dawai hapoh Shillong kaba don hapoh Sadew. Te na ka bynta kito kiba na Nongstoiñ, lada don pdeng jong phi kiba pang jur, kiba shitom jur, lehse phi lah ban call bad contact ïa i. Hynrei na ka bynta kito kiba ym pat da jur haduh katta katta, nga tharai phi lah ban ap. Te tang kine ki kyntien. Khublei shibun, khublei shihajar nguh.